Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Hynne ka sngi ka 1 tarik u Jylliew, ki samla Khasi kiba trei kum ki nongap pahara lane security ha ka ICAR kaba don ha Umiam, ha ryngkat ka jingsynran lang nongïalam bad dkhot ka CORP, ki la leit ban ïakynduh ïa u Vinaj Kumar Mishra, Director ka ICAR, ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingshah beh kam ba kyndit kyndit jong kitei ki samla. Ïa katei ka kam ban leit ïakynduh Director la ïalam da u Bah Bandari Ryntathiang, President ka CORP, lem bad ki dkhot jong u. Nalor kata la synran lang ruh da kitei ki samla Khasi kiba la shah beh noh na katei ka kam kaba ki ju trei. Hynrei la thung briew thymmai da ki shipai ba la shongthait. Uwei na ki samla Khasi ba la shah beh kam u la ong ba ki la trei ha katei ka jaka mynta la kumba 3 snem ei ei, ha kaba ki la sdang ïa ka kam lyngba ka jingsiew kaba rit eh, hynrei mynta pat la shu beh ïa ki kumba beh ksew khlem kino kino ki daw. Ki la pynpaw ruh ïa ka kyrteng u Bah Alphas Bareh, uba dei u nongshim kontrak na ka bynta ban peit ïa kitei ki security, ha kaba um shym khia ban pynïoh ïa ka jingdonkam kitei ki security, la ka long naduh ka rukom ban siew ïa ka tulop bad kumjuh ïa shibun ki jingdonkam jong kitei ki security. Ki samla shnong, halor ka jingshah beh kynsan jong ki security napoh ICAR. Ngi shem khia balei khamtam ki, hynne ka lockdown mynta, khia ngin wad kam mynta. Khamtam ki don khun, ki khun ki kti jong ngi, na ka liang jong ngi don khun ki kti te. Ïa mynta long beh, mynta mynno ai report nen beh, mynta shi la phet. Te shi ngi leh mynta. Te ïa kane ba khoit na ka liang jong ngi ba khoit ki samla shnong ngi pyrshah jur ïa kane. Te kiwei na ba wan bam jakpoh. Hynne ma ngi pat na ne pyrshah ngi ïoh ïa kane. Mynta la poi lockdown shi ngi leh mynta. Ngim lah u pat kam. Te ngi long liang jong ngi ba khoit, ki security ba dei ne ba khoit ngi pyrshah ïa kane. Kata ngi la shah shitom hangne, ngi trei naduh ka dor kaba rit, bad ynda ngi la poi ka dor kaba kham heh, ngi shah weng kynsan, la shah beh kumba shah beh ki ksew. Te ngi baroh shi katta ngi ïa ïoh ka tulop ba rit ruh, ngi hap ïa leit wad, leit beh beh ïa u kontrak ban ïa ïoh ïa katu ka tulop. Te hadien nangta pat ka u kontraktor um siew, um thep ïa ka EPF ban submit hangne hapoh office, te kane ka office pat ka khot pat da ki retired mynta. Ngi kum ki security hangne ngi trei la 3 snem. La hangne kiba la pass security ruh ki don, kiba pass mynta ruh ki don. Te phi kaei jingsngew? Na ka liang jong ngi ki security te ngi don ka jingktah phi. Baroh shi katta ngi la shah shitom te, kynsan kynsan ki beh kumba beh ïa u ksew. Mar shu wan u director ïa kitei ki guard room ruh u pynpra. Hadien ba u lah pynpra, u lah tang ba pynpra, um wan repair shuh. Te mynta mar shu wan kine kiba ki retired ba mynnin ki wan, te mynta ka sngi hi ki la ïa repair pat. Ïa ne long na ka liang ki pyrshah. Na ka liang jong ngi te ngi pyrshah jur phi. Ngi kyrpad ki bor ba halor ba kin ïarap lem ban ïa pyrshah jur ïa kane ka kam ka jong ngi. Confederation of the Bhoi People. Ngi dap da ka jingsngewkhia mo halor ka jingshah weng kynsan kynsan ïa kine ki nongtrei ne kiba la trei 2 snem 3 snem kum ki security. Te hynrei katba mynshuwa por ba kim pat ïoh briew haba leit wad ruh ïa kine na ïing na ïing ban pyntrei hangne. Mynta ynda ki la ïoh da kita ki ex servicemen ki mut ban shu kyndang noh. Mynnin ai order mynta ka sngi weng. Kaei kaei na ka liang jong ngi pyrshah, ngi hap ban kyrshan. Kine ki security ki dei ki khynnah local jong ngi hangne, ki dei na kine ki shnong ba marjan kiba trei hangne. Te ngi don ka hok ban dawa ba ngi dei ban ïoh ïa ka jakpoh nangne. Te mynta hadien ka jingwan jong une director u mut ban shu weng la ka weng kat ïa kiba u mon te kaba ym lah ban pdiang. Mynta ngi ïakren ïa u director ruh kaba ym poi shei shei jingïakren. U ong na to nai trei ngin siew ka tulop ngin ri ngin naduh mynta ka sngi ngin long ïoh attendance. Kata kaba ngim lah ban pdiang namar lashai kumba long ïa kine kiwei ruh u weng uwei hadien uwei u ïa beh na kane ka kam. Te na ka liang ka jong ngi ngi pynrem jur hi ïa ka ICR khamtam ïa u contractor mo uba ïoh ïa ka kam security u Bah Bareh. Tu Bah Bareh ruh u dei u briew uba pynthut mo ki EPF ruh um ju thep, ka tulop ruh um ju siew kaba biang. Ïoh daw sha kine ki officer na ICR ban ong ba contractor ba trei hangne ruh um biang. Dei na ka daw jingleh jong Bah Bareh. Kane ka long kaei kaei kaba Bah Bareh u la leh ban pynduh ja ïa ki khynnah local jong ngi. Ngi pynrem jur ïa ka jinglong bym biang treikam jong katei ka company jong Bah Bareh ban engage ïa ki security ne. Hynrei na ka liang jong security bad na ka liang ki samla jong ka shnong bad na ka liang jong ngi ka seng ngi kyrshan tyngeh ïa kine ki security ba da lei lei ngim shah ban weng nangne, ngin pyrshah beit ki dei ban ïoh ban trei ïa ka kam ha ka jaka lajong. Lada kim ïoh hangne ha jaka lajong, shaei pat bapli kin leit bylla? Ha kane ka lockdown mynta shaei kin wad kam wad jam? Mynta ngin pyrkhat ïa ka jingïoh